Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, baroh ki jingeh, baroh ki jingjynjar ba ngi dei ban ïakynduh ha ka jingim jong ngi, lada ngi long ki nongbud jong u Jisu, lada ngi long ki synran jong u Jisu. U Jisu u khlem kular kai ïa ngi ei ei. U Jisu u dang maham ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Kumno u Jisu u la ong mynta ka sngi ha ka gospel, phin sa shah isih ïa baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Hynrei wat uwei une u khlieh jong phi un ym duh ei, da ka jingïaishah jong phi phin sa ïoh ïa la ka jingim. Hooid ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi ong nga long ki nongbud jong u Jisu, lada ngi ong ngi long ki synran jong u Jisu, ngi dei ban ïakynduh shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi. U Jisu u khlem ong ïa ngi, lada phi ïeit ïa nga, lada phi bud ïa nga, lada phi long ki synran jong nga, lada phi long ki nongbud jong nga, baroh ki briew kin burom ïa phi. Baroh ki briew kin sa tap ktien na ka bynta jong phi. Baroh ki briew kin pdiang ïa phi. Lane u Jisu u khlem ong ïa ngi, lada phi bud ïa nga, lada phi ïeit ïa nga, lada phi long ki synran jong nga, ngan sa ai ïa phi ka spah ka phaw, ka khyndew ka shyiap, bad bun ki jingai ei ngan sa ai, em. U Jisu u khlem ong ei ei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi ïoh mad bad ngi ïohi ki briew ki kular kai ïa ngi bun kiei kiei mo. Lehse ki paralok jong ngi, lehse ki hynmen ki para jong ngi, lehse kito kiba halor jong ngi, ki kular kai, ki ong kumno, lada phi ïeit ïa nga, ngan sa ai ïa phi kane. Lada phi ïeit ïa nga, ngan sa sumar ïa phi, nga ruh ngan sa ïeit ïa phi. Bad bun sien ha ka jingim jong ngi ki briew ki kular kai ïa ngi. Hynrei u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada phi ïeit ïa nga, lada phi kohnguh ïa nga, lada phi burom ïa nga, lada phi bud ïa nga, lada phi long ki synran jong nga, phi dei ban sngewthuh baroh ki briew kin sa isih ïa phi namar ka kyrteng jong nga. Dei kata ka daw ngi ïohi ha ka jingim jong ki riewkhuid bad ki martir baroh. Beit, balei ki la ïap na ka bynta u Jisu? Balei bun ki briew ki la shah pynïap na ka bynta u Jisu? Namar ki la bud ïa u Jisu, namar ki la ïeit ïa u Jisu. Ha kine ki sngi baroh ngi ïohsngew na ka khubor shaphang ka Nigeria mo, baroh ki Khristan, baroh ki Khristan la shah pynïap namar ki la ïeit ïa u Jisu, namar ki long ki nongbud jong u Jisu, namar ki long ki Khristan. Bun ngut, bun ngut ki terrorist ki la shah pynïap. Ko hynmen ko para ba ïeit, mynta u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka gospel. Bad ngi baroh ngi long ki nongbud jong u Jisu, ngi baroh ngi long ki synran jong u Jisu. Bad u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, u dang pynshai ïa ngi baroh, baroh ki briew kin sa isih ïa phi. Lehse kin sa pynïap ïa phi ha ka kyrteng jong nga, namar phi ïeit ïa nga, namar phi long ki nongbud. Lada ngi ïohsngew kumne, hato ngi sngewtieng ne em? Hato ngi sngewtieng, hato phi sngewtieng? Bad hato ngi shit kylla ïa u Jisu? Hato ngi len ïa u Jisu? Hato ngi ïehnoh ïa ka balang namar u Jisu u ong kumne? Em. Ngi dei ban, ngin sa ïehnoh ïa u Jisu, ngin sa shit kylla ïa u Jisu, lada ngin ym pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Lada ngin ym pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut, ngi kloi ban ïehnoh ïa u Jisu, ngi kloi ban kyntait ïa u Jisu, ngi kloi ban ïehnoh ïa ka balang. Ki riewkhuid bad ki martir, balei ki la ready ban ïap na ka bynta u Jisu? Namar ki la pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Ki la sngewthuh, ki la tip ba lada nga ïap mynta na ka bynta u Jisu, ngan poi sha bneng, ngan sa poi sha U Blei. Ki la thikna. Bad ngi tip ki baroh ki don ha bneng mynta, kito kiba la ïap na ka bynta u Jisu ki don sha bneng. Dei na kata ka daw ha ka Balang Katholik ngi don ki riewkhuid, ngi don ki martir. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi dei ban pyrkhat barabor shaphang ka jingim bymjukut. Dei na kata ka daw u Jisu kumno u la kular ïa ngi kumno, hynrei wat uwei une u khlieh jong phi un ym duh ei, da ka jingïaishah jong phi phin sa ïoh ïa la ka jingim. U Jisu u dang kular ïa ngi iwei pa iwei, hooid ki briew ki lehbeiñ ïa phi, ki briew kin isih ïa phi, ki briew kin pynïap ïa phi, ki briew kin ym burom ïa phi, hynrei da ka jingïaishah jong phi phin sa ïoh ka jingim, ïa la ka jingim. Jingim aïu? Jingim bymjukut. Ngi ïeit ïa ka jingim pyrthei, ngin ym pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para ba ïeit, lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Ynda ngi ïap ngin poi shano? Ynda ngi ïap ngi baroh ngi dei ban poi sha U Blei. Ynda ngi ïap ngi baroh ngi dei ban poi sha bneng. Ngin sa poi sha bneng lada ngi ïeit ïa U Jisu ban ïakhie khie baroh jong kane ka pyrthei. Ngin sa poi sha U Blei lada ngi kyntait ïa ka pyrthei, bad lada ngi ïehnoh ïa khie khie baroh jong kane ka pyrthei, bad lada ngi sdang ban kham ïeit ïa U Blei, lada ngi sdang ban kham ïeit ïa U Jisu, lada ngi sdang ban kham ïeit ïa ka balang bad ka jingkai jong ka balang, ban ïakhie khie baroh jong kane ka pyrthei. Bunsien ngi sngew tieng, ngi sngew lehrain ban phla ïa la ka jingngeit ha khmat kiwei. Mo, bunsien ngi sngew lehrain bad ngi sngew tieng ban phla ïa la ka jingngeit ha khmat kiwei haba ngi leit jingleit shabar. Katno ngut hapdeng jong ngi don ka jingshlur ban ong ïa kiwei, nga long Khristan, nga long u nongbud jong U Jisu, ngi long ki nongbud jong U Jisu. Bunsien ngi sngew tieng bad ngi sngew lehrain. Mo, bunsien haba ngi leit shabar, mo, shabar ka jylla jong ngi lane kiwei kiwei ki jaka, haba ngi leit ban bam ja ha ki jaka, ha ki hotel bapher bapher, lada phi rung, ngi baroh barabor ngi duwai. Ne ne ngi leit da ka jong ka diengphna bad ngi duwai. Hynrei haba ngim don hangne ha ka jaka jong ngi, haba ngi don shabar, katno ngut hapdeng jong ngi don ka jingshlur ban duwai ha khmat baroh ki briew, ha khmat baroh ban ong, nga long Khristan, nga long u nongbud jong U Jisu. Bunsien ngi sngew lehrain ban leh wat ïa la ka dak jong ka diengphna. Bunsien ngi sngew lehrain ban duwai ha khmat kiwei. Namar balei? Namar ngi sngew tieng. Balei ngi tieng? Namar ngim ju pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Mynta ka sngi U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi ïaishah, ïaishah, ngin ïoh ka jingim, ka jingim bymjukut. U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ha kane ka Mass bakhuid, ko hon ko para, to ngin kular ïa U Jisu. To ngin kular ïa U Jisu ba ngin ïeit ïa u naduh ka dohnud ban ïakhie khie baroh jong kane ka pyrthei. To ngin kular ïa U Jisu, ngin ym ïehnoh ïa U Jisu, ngin ym ïehnoh ïa ka balang, ngin ym kyntait ïa U Jisu, ngin ym kyntait ïa ka balang. Ngi dei ban, ngin sa kham ïeit ïa U Blei ban ïakhie khie baroh. Ngi dei ban kham ïeit ïa U Blei, ngi dei ban kham ïeit ïa U Jisu ban ïakhie khie baroh jong kane ka pyrthei, khnang ba ngi baroh ngin poi sha bneng bad U Jisu un ai bainong ïa ngi iwei pa iwei, bad U Jisu un ai ïa ngi baroh ka jingim bymjukut. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta kane ka Mass bakhuid. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.